Julor nakaslem jong unong san Hima. Katanat Traikam jong Kasorkar Jala Lingba Meghalaya State Disaster Management Authority kalapun benapat ba halor ke jingdon jong ki Ïing kisem ki bala Shah Ktah bat Shatlin shop haki bor jong ke eryong Rimel cyclone nado ka arpun reu arpun nyau bat arpu pratarik jemang araja arpu saw hakabah East Garo Hills kawe ke Shnong kala Shatlin shop bat artali ki Ïing ki la Julor ha North Garo Hills arpu artali ki Ïing ba Julor ki badan hapo ki henyau tali ki Shnong ha East and West Khasi Hills but ha Southwest Khasi Hills ru kala dan ke Julor jong kawe ke Ïing ha kawe ke Shnong kat ba ha East Khasi Hills haduk menta kadang dan tang kawe ke Shnong ke ba Shah Ktah ha kali air Rimel ha East Janta Hills ru kala dan tang kawe ke Ïing ke bala Julor but ka apwat kala Wanlin shop ha ka ba kawe ke Ïing kala mat ye ke jingdu no ye udukot ke Ïing ubala Shah ban ha ka khando ha Southwest Khasi Hills kila dan Southli ki Shnong bala Shah Ktah kat ba ki weipat ki district kat kum ka kai pot bala yo lum na ka tanat sarkar kampat don ke Julor ne Shatlin shop ha ka ni ke eryong ha ba khen ke lumlang baro ki breu ki jaka bat ki Shnong ki bala Shah Ktah ha ke eryong kalong shispa lai pasaw ngut ki breu khat hanyo tali ki Shnong ar pukhandai tali ki Ïing bala Julor lai tali ki jingtei bala pra iwei bala Khlad bat saw ba Mynsaw ha ka bede bat kani na kalyang ki tanat Traikam ka sarkar ki ba kentup ya ka PWD MEPDCL SMB bat kiwei ki dang penbiang ya ki lat jingarap syaki pat ba ki ba Shatlin shop bat layale ru ban pen khut ya ki surop batwa khando bat kelon ki post boarding electric